Kohimen ko para bi idhaw try Jesus Christ is no comment banyakendu hipis asasin minda ubanay ulong ubanay balap pinkarpang hakas nam bakardor jongo Christ ubanay July ulong ubanay jonggas nam bakardor jongo Christ nga duwai na gabinda jompi balem bagas nam bakardor jongo Christ pinangyo jing lai luid mindagas ni pinangyo jing ko jing kiam met bad men siam papin late pai nang ne da kabalait luid na kijing shitam jompi ko himen ko param haganega sngi nga kuaban puson renggad batpi halor baro kanega pang kaba ngibu kamda megas nam bakardor jongu Christ kumjuro ke jingim ha ka jingaye jingim ha ka jingaye ladang ik ngakliyapi Balei pila wanshane lese pin ong kumno pin pideban ong ngakamilenti pa pideban jubab ngakwaban roy ha ka jinga e jongu Christ pimdeban jubab ngakwa yo jingkoy jingkia so baniam malaki kristan kideban nang banduwai bangik ngakwaban roy ha ka jinga e jongu Christ jinga e jong uble kapang jong ka jingim kristan jongi kalong bangin dip yasrim ukris ha ka jingim jongi nakataka daw larangi puson ha ka shiti jongo Paulus bakui shakorin shiti baar jongo Paulus bakui shakorin kadar shipo kindai shipo ngi pule kumne ula ong hanga ka jinga e jonga kabiang iapi kani kalangga kentin baro mangi ngi mlin banduai ngi yosngo bonsin tendeng ki sister but ki father ha ke jingan tang lindo but ka jing smai jongki ki bu ha ka souvenir jongki ka jinga e jonga ka biang iapi ka jingaiti namar balei ngi barabor ngi namar ki jing tentang lindo but ka jingaiti aga jingim riniam kalong ka jing shania tilli tillan ya ka bor jongo balai manlaki kristan ro ki deban nang ban ong kajinga e jomme kala biang yanga kajinga e jongo bale kala biang yanga but hangne u Paulus bakud ulayo mensiam hapadeng ki jinge kumbadon ka jinge mangiru ublay wala ong kajinga e jonga ka biang yapi namar ya ka bor la penjanai ha ka jing tolot ka bor ka penjanai ha ka jing tolot te kumda nga kop sngoba ha ki jing tolot jonga baka boru Chris kandup syongsa hanga namar kata nga hun ba ka jing tolot ka jing sha lebe ka jing shipa ki jing ban ben bat ki jinge nagabenta u Chris namar haba nga snotolot hangda ken nga kalain kani kalonga jingpen shai kabau jisu ula wanra haka jingem jongo Paulus bakoy kadba ula yakendo bun ki jinge haka kam yalap jongo haka kam yalap jongo ula yakendo bun ki jinge na ki tain baper na ki brio kiba isia u Chris kila lintem mau, kila simbat yau, kila persyang ban peniap yau. But ulay yakendo bun jet ki jinge larangi puson ngila ban yoi ubatay hadukat no ula snow shitam ha ka jingim namar ka jing shale bain namar ka jing kentay naki paralog parajor jongo naka jing kentay jangki buryu nongwe kadba ula tur ban yalap ya ka kubor uladon ka por ha ka jingim jongo kumba perkat mangi ngiru wan hadin bangi duwai riubale wan hadin bangi persyang ban penbaya ka jingim ngiakendo penman ya ka jinge don bon ki beriu kiba kadba pi persyang ban imba piakendo jinge kawe hadin kawe pat lesi don kiba riubale hangne ki perkat kadba nga persyang ban im riubale kadba nga persyang ban penbaya ka jingim jonga
Balei ken nga yakendo kum kene ka jait mau jing tod ha ka jingim. Lese bon napdang jombi pidang kerli kum kene ki jing kerli. Lese pidang duwai shirhem ha ka ma tu jisu. Lese pi treshitam ban imba ya ka jingim jombi. Henre pilap kaying ka sem jombi kadap da ki jing jynjar Suda. Ban kawai kaliang haba pi pe saudang jombi piyo ki beriu ki bamju imba. Kibam penbe jingim jongi kim ha ka jingkamen penban. Dese pistang banong kamindo ya yu banim riu balai katne ngaru ngan budno ya ka nuksa jingim jongi marjan marpa kiba im linggar. Lese don kiberiu hapo shi kelip mat kishim ya kum kene ka jingarai ha ka jingkuluit mensiyam ban ino ya ubalai. Leze ingelaban yo iki beriyo. Kiba syakri bahanga ya kabalang. Kum ramba balang kum nong yalam. Henry, kindit kinsan, kishim ya ka jingrai. Ban ino kita ki kambaro. Namar kila ya kendo jingye kin shisundon. But kimla shashu kataka. Bor jong ka jynjar. Baki kelon. Iyo ibon ki beriyo saudang jongi. Ki kelon kumne. Balei ki kelon. Balei ki no shisundon ya ke jingge jongi. Balei ki du jingkermen. Namar tangkawe ka daw. Kimbat sabutu bakade ka jinga jongu balei kabadon haka jingim jongi. Lesi kilong ki beriu balat treda ka borla jong. Lesi kilong ki beriu ki perkat kade lemba ka jingtre shitam jongi bakin roy haka jingaye. Buna pedang jong irung i perkat kumne. Dei lemba ka jing treshitam jongi ngiroi ha ka jingaye. Henre ngi deben sautu kat kum ka jingi ka ai jong ka balang om de ka jing treshitam jongi henre ka jinga jong ubale ka pelong yangi kristan. Kade ka jinga jong ubale ka pelong yangi kibajanai om de namar bangi treshitam. Ngilaban treshitam tang lada ngidon ga jinga jong ubale hapo jongi kani kadi ki jingi kai jong ga balang ka jinga marwe ka pelong yangi ban yidia kiwe ban map ya kiwe ban train ga benda ka burom jong ubale ban yaisha ya kiwe na kata kada hangne ujisu ula parsa diawo Paulus bakuit kumne ka jinga jonga kalabiang iapi. Lese, pi ke bas ngap yanga hangne, bat kum juru ngap yanga online, kin mau yakane. Lese, pi don buun jait ki jinge, balei pis ngo du jingkermen, pimbat ngotu, ka jinga jongo balei, kalabiang iapi. What happened ke jimpang jing shitom pide ban sautu, ngadang roy ha ka jinga jongo balei. What happened ke jingduk? Pide ban sautu. Kane ke jingduk kuru kayarap yanga ban roy haka jinga jong ubale. Ujisu lemba ke jingduk jompi udang kindiu burom yapi. Ujisu lemba ke jimpang jompi udang kindiu burom yapi. Haleluya. Pila ban pediang ya kani? Pila kwa jingkoi jingkia. Henry lada u pinkoi tiapi pinum roy haka jingaye jongo bole. So to niyam pi duwai barabor jisu pinkoi tianga nakane ka jimpang. Jisin omdon jimpang shu pin sahiarno naka jingaye jong bole. Kade kata ka jimpang kaya rap yapi banyaine haka jingaye. De namarba pipang pi1 convention. Satu niam. Abapi one convention, kaya kabadang jia, pidang roy haka jinga jongu Chris. Kadena mar ka jimpang jombi, pi wad ya ka jing duwai, pi yakundu ya kilindo, lese pi leit plapop, lese pi stang ban pule ya ka Bible, lese pi pinba ya ka jingim jombi, lese pi pinbed ya ka jingim sacrament jombi, haba pi tip, pi don ka jimpang pi on God Father.
kibri ba sarong ro kibri ke bayad sarong kala daga ba ngam don kam imane ngam don kam mas ngam don kam sakramen haba kitib kidon ke jimpang ka ba shirke ki ongkum no ba godfather. Yes or no? Yes or no? Balei minda ka jimpang ka pensautu yaki ka bormet kanum kershan shu yaki kidon kam da kawai pat ka bo balaban tre hapo jongki ke jimpang kayalam yangi siya ka jingim mensiyam. Hallelujah. Hallelujah. Kadene kamde ni yo I halaka jongki hingasem lese don ki longkami ba duwai kalam sange nagabenda ka jingkarla ka ba mud jongki kon nagabenda ka jingkarla ka ba mud jong upa kadba pinang duwai pios ngoya ka kubor upa wala accident pila duwai nagabenda ka jingkarla ka ba mud jong no upa nangda pin sa yos ngo kubor upa wala accident la killa kali la dukut ke kijat ke keti utia te pisausiendre pimde ben sausi ka jing duai jombi kala seiso kane kalong ka jing yai lindi jongupa na lemba ka jing accident unsa janbat ujisu kam shimut baro ke baduai kinya kendo kumne ngashuai kum ga nuksa satu niem kum ga nuksa yangi tenteng pi duai babaro ki ingasem kilongi baba henre piosngo yakikun kila tamsneng nangda piosngo badon ga jimpang shirke yaukun nangda ukunun stang ong ime ngakwaban plapo baro shi jingim jongo nadu ka porula kimet umjutur shayimane henre haba ulatip upangjur unstang banong ime ngakwaban plapop kajinga jonga kalabiang iapi. Hallelujah. Sautu kane kadek jimut nagadaga daw hangne upaulos bakuid ula sautu lang namar yakabor la penjanai ha kajing talod namar yakabor kala penjanai ha kajing talod bor jongno la penjanai namar yakabor la penjanai ha kajing talod bor jongno la penjanai bor jongu bale ka penjanai ha kajing talod jongi. Hallelujah. Ka bor jongu bale ka penjanai ha kajing talod jongi lada piklain ka bor jongo bole kamla ban penjanai namar pis ngo biang na dong shadong pimju kin mau yahu bole pim kin mau yahu bole pikin mau tengkat henry shisin pis tang ban sautu ya ka jing the lord ha ka jingim jambi katta ka jing the lord kalong ka jing stang jombi ban penjana ya ka boru bale hapo jombi kabor ka penjanai ha ka jing the lord ha ki inga sem jombi haba pidon ka jinghuri hura pinstang ban dem ko siu pinstang ban kot kerpad yau jisu pinstang ban paisha utrai lese ki bamju le jingya seng kinstang ban kre le jingya seng ki bamju leit mas ki stang ban leit mas kay ka badang jia ka bor ka stang ban penjanai ha ka jingim jambi lese ki inga sem bamju duwai pistang ban duwai kay ka badang jia haba pistang ban duwai ka bor jongo bale ka penjanai ha ki inga sem jambi shua kata ka por pidayim ha ka jing sarong jingim minda pat pila pendrit ialade kindiyan kadba pila pendrit ialade kabor kastang ban seiso. Hallelujah. So to kaneka de banjia haka jingim jongi vai pai vai ngide ben nim nagabenda ka jinga ka jongu Chris ngide ben nim nagabenda ka jingim badu Chris ngide ban don ka mensiam
Barobor, ban wadia Jesus haka jingim jongi. Ngide ban don kamensiam, ban pinkiyam yakane ka boro balay hapo jongi. Man ka por ngiyalum lang kumne, man ka por pe shimmendar retreat, man ka por pe lake mas bakuin, man ka por pe pelong jing duwai, man ka por pe puleya ka Bible da ka jingid, man ka por pe yait pilgrim, pidang pinkiyem ya kane ka bor, pidang penjana ya ka bor, kadbangile ki kambaro kadon ga jing to Lord. Lazy buna pedeng jong ingim snabutu ka jing kordor jong ga jing sha jingit ban kindiana ka bam do ne ban kiarna kano ka jing snaba jong ga parte ngimla mudur shu henre kadbangi pento Lord ha ka do jongi kai ka badang jia hangi ngidang penjana ya ka boru bele hapo jongi kadbangi rai ban sha jingit ngidang penjana ya ka bor jongo bele hapo jongi haba ngile kano ka kam riu bale namar bang idon jingi do bale kata ka jingle jongi ka penjanai penban ya ka jingim jongi hallelujah tingi di ban long ki kristan batray shitom ban penjanai ya ka jingim jongi ban ni pule bun ke baro ka ba Paulos bakudo la batay te kumda nga kops ngoba haki jing to Lord jonga kops ngoba haka jing to Lord ulak kaman palad haka jing to Lord jongu ulak kaman palad namar udon ka jing to Lord babon haka jingim balei ulak kaman namar ulak sautu kane ka jing to Lord kalong ka jing lamprang kane ka jing to Lord kalong ka jing stang jong ka jinga jongu balei haka jingim habapi don jinge haki ingasem tolong ki bakumen habapi don jimpang hawai keliang iam kawai pat keliang tolong bakumen habapi sautu bapi pangshitom pi pangjur kawai keliang iam kawai pat keliang snokumen no namar hangni kastang ya ka jinga jongu bale ban trekam haka jingim jambi habapi tip pila syang interview pila wadi ki kam henre minda kane ka paliru pila fail kemen hakata ka jing to Lord kadon kawai pat ka binda kabalong ka jing stang jong ka jinga pin sa kam jan badu jisu haba pisotu hakane ka paliru ngambati o kam ki jam hakane ka paliru ngala fail interview hakane ka exam ru ngala fail kina sotu kane kalong ka jing kor jong ubale banduk klein haka jingidu Chris bapinduk klein haka jingate haka jingem jampi malake jing talon kapin klein yaka jinge jongi kapin klein yaka jinge jongi ladang im treban pin klein yaka jinge jongi ngimla ban impura haka jingem jongi kadon kawe ke rukam jingle jongi Japan pios no Japan kawai keri bala roisted what happened ke jinge babun jai ke Japan kalongari bala yomad shirke yaka World War II hakaba Amerika kala penhab artiliki atom bomb hakata keri Henry what hadin ke neki jingjia baro kane kari kalalaban yatre shitom ban roisted haka technology baro bakala kalalangari ba risparu namar kajing tre shitom ki Japan kadon kawe karukamle kalong kabapaunam haka ri jongki don bungi artist kawe karukamle kalong ki lumlang ya ki kiu bapai ki lumlang haba pai ya ki kiu pin le komno kiu kendau ne kiu jar pi su bread no kita danum dei mlong shu sisin la pai ya ka pliang jombi sisin la pai ya ki kiu jombi pin le komno pi bread shabar danum dei omlong shu henry ki nong Japan ki pin don kam ya ki kiu bala pai ya ki pliang ki bapai bad ki treish tamban pensna
ya ka jingsna ka ba itinnat ta. Haba don ka krak, don ka jimpai ya ki kiubun jai, lese kalahap, kin bulang, nang da kin kle ya ka ksiar, pumbum ksiar, bahad kaweka kabamina kiding bad kila resin kila pinkalelang ya ka pumbung siar ne rupa ne platinum nangda kinstang bantano ha kita ki krak baro ha kita ki jimpai jonggi kiu ki penitenad ki pinheru ki peni habar kadon kaweka krak ka jimpai kane ka kiu kalong ka bapai tangba ni penitenad daka siar daka rupa daka platinum kini kilonggi metal ba remdor kini kilonggi nar kibangi laban nong remdor ki klebat kini kawai ka jai te jengka jeng uding uwe jai ding nanda ki kle nanda ki pendai ba ki peni ha ki beriu hangne minshua kadonga jimpai minda haka jaka jongkane ke jimpai dongi rong siar but ke rong rupa ne yaka rong platinum bahada kibu haki yau ke had bandi but kibriu ki yakinino kum kini ki kiu bala pinnitanad ya ki kiu bala pait minshua henre minta ka itinadam ba kibriu ki peit kim maushu ya kita ki jingpai ki peit itenat ya kita ki jingle jongki da kini ki siar bat ki rupa bat ki on kane ka jingle jongki kane ka long kawai ka art jongki Japan kin subi ki on kin subi kane ka long ka kentin baki pendon kam kin subi kabamod kalong ka rukam baki pensna ya ki kiu bapai ya ki pliang bapai ya ki tiar ke bapai da ka pendon kam ya ki pumbung jong ka siar ne ke rupa ne platinum ban penitenan bat ki yong kum kini ki jai kiu ki yai baha ka yo ki bri ki yakinin kum kini ki kiu bat ki pliang bala pensna kum ne ni pat ni bread kabamod wat haba kibriu ke ped ya kene ke kiu balasna kumne ngilaban sa utu kadon ka history ha ka jingim jongine ki kiu kadon ka history ayu bakila longi ba pait mensua ka history kalong ngaladon ka history mensua ngalalong ubas ngomong basyamong namar kane ka jingjia lese don ki basyong hang niru pilong kum kene ke kiu ki basyong hang niru pilong kum kene ki kiu kin subi pilong balapai lingkot lingkai bamdon dur kadal lese pila perkatha ke jingim jambi ngamdon jingkermen shubanim kumne lese pila persyang ban penyap yalade lese pila wad taulad kumno ngan pindu no jingim janga lese pila perkatha ka donu jambi ninto yayu bangayim kibriu kim peishu yanga ngalong ka briu bas niutam ngalong ubriu bas niutam ngalayai lemba kane ke jinge baro but baro kibriu kitib henre pikin mau ia piru ublai ulai i ujisu ulai i badu jisu lawan yang hajan jambi badu ong ha ka jing talot jambi decline kin subi kabamod ha ka jing talot ha ka jing long ye jong ki kiu ki artist ki nongsna nong pinwan dur ya ki kiu ki nongai dur ya ki kiu kila ong ngan pinwan dur ya pi yangi rukumju ujisu yang hajan jambi kadba pidang syong marwe kadba pidang sausi kadba pila snaut doji kadba pila dojing karmen ujisu wan haga jingim jambi ulahang ai hanga ngan sa pensna temayapi ngan sa pensna temayapi ngan sa tadawayapi ngan sa tadaway haga jingmong jambi ngan sa side code yapi ngan sa pinwan dor yapi bapin kerlalong kiba kordor haga jingim jambi kane kade ka jingmud
jangka jinga kalabiang yapi. Haba ki artist ki penshna ya ki kiu balapai laki lingod linggai ban pinwandur daki ksiar bat ki rupa bat ki platinum banlong ki ba remdor tam Jisu wansha ka jingim jangi da ka ba ong pisno mong kisno pait donor pidu jingkarmen pisno omdon mano bas ngau yapi henre aiti yalade hanga ka jingai jonga kalabiang yapi. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para haba pi aiti ya ka jingpang jambi shau Jisu. Haba pi aiti ya ka jinglong jambi shau Jisu. U Jisu on ngan pinwandur yapi. Rengkat bat kene ke jimpang ngan pinwandur ya kemen siam jambi. Lesi pila du jingkarmen palan. Pila sautu wat ka dawai ka shinka mirapshu ya ka met ka par jambi. Lesi pila du jingkarmen, pila duwai, pila shimram, pila trang ban shnaying temai, henre klam shimla orlong hadu minda. Padu jisun sawan syaka ta ka jinglong jambi banong. Aiti hangaya ka jing tolod. Aiti hangaya ka jing he jambi. Aiti hangaya ka jing sausi jambi. Aiti hangaya ka jing duk jambi. Aiti hangaya ka pop jambi. Ngan sa penshna temayapi da ka bor jangu. Kane kalong ka jinga jangu balai ha ka jingim jangi. Badu Paulus bakudu ong. Kaboru Kris kandup syongsa hanga. Balei ula pendalon, balei ulas nguhona ka jing talon. Kanamba baro shi jingim jangu kaboro try kan syongsa hangi. Balei pidevani imda kaba shania tili tilan yaw Jisu. Kanamba kaboro try kan syongsa happy hakinga sem jambi. Kalong kaba matam ko himmen ko para bakam don shu ya ka boru bale ha ka jingim jangi kam om don shu ka bor jong Jisu ha ka jingim jangi ka bor Jisu ka don kam nagata gadang ipindon kam barabor tatalastai barogi ngi paunang menta kan ka kentin adu ka por lawan brother Sajid sua ka tarung pindon kam tatalastai baro ki kam kala dep ha ka hau Jisu Kris kala pindep lut ya ki kambaro kala pindab lut ya ki jingmong jing shitam jambi kala pindab lut ya ki jing sausi jambi baro haba Jisu lakit ya ki jingmong halo jongu habangi pule ha ka kitab jongu Isaya nong ya tulupa san pulai piuse la pinmong yawu namar ki jingle pala jongi la pinchngem snam yawu namar ki kamba menjangi da ki jingsha simba jangu yangi la pensuk da ki jingsha simba jangu yangi la pensuk da ki jingmong jangu yangi la penkia kane kade ka jingmut jong kin subi Jisu ushim ya ka jingmong da ki jingmong jangu yangi la penkia Shisin la bid ya Jisu ha ka jingim jongi. Shisin Jisu kerlalong unong penim ba marwe jong ka jingim jongi. Shisin Jisu u kerlalong u kenra jongi kam ki jam jongi baro ki jingmong jongi baro la penkia da ki jingmong baku jongu Kris. Hallelujah. Hallelujah. Nagataga daw habang ipage ha ka shiti ba ningong jongu Petrus ive katpra katkindai U Paulus bakuid, pa bakuid ningkong wongkom ne. U Petrus bakuid, ula ongkom ne. Tokin mau, bala pelait yapi, nakarukam imtala. Kaba kipati menjambi, kila ay pateng hapi. Om da kano kaspa kaksiar, ne rupa kabasepay. Henry, da kasnam bakardor jongu Kris. Kasnam jong ukun lamberod batalem bad bakalem tobria. Minda u Petrus uppa bakuid ba ningkong haba ula to ya kashiti ulas tangaban kindu ya baro ki paid ringet da kano kadur
Pilayo ya kadur kadar. Kadai lemba ka snamba kardor jangu Chris. Lemba ka jingiab jangu Chris. Lemba ka jingmong bakoy jangu Chris. Lemba ka jingsha shitam bakoy jangu Chris. Ngilas tang banyo ya kadur kadar. Haba ujisu la shayab halor ka dimbana nagabinda jangi. Kaya kabala jia naga haka jingim jangi. Nama kaya kabalajia ngilastang ban ino ya karukam imtala. Ngilastang ban ino ya karukam imtala. Rukam imtala kabakipat imen jombi kila ay pateng hapi. Ko imen ko para. Bunsin haka jingko ha jingkia jangi beriyo. Haka kami yang kamsem jangi. Ni syait ong. Haba wanjia kano ke jingjia. Lese haba yap terut. Lese don iwe da kot jangki hingga sem la yap terut. Lese hap nauding. Ne ngam jilop haka Ne le stin pasi alade. Ne yakin do accident. Te shisen don. Ngi ki bange. Ngi ki kerstan. Ngi perkat kumno. Ni perkat kumna bonsi. Ni perkat rit palat. Ni perkat rit palat. Sontu ni Wat ladang ilong kristan babatam. Haba wanjia kum kene ke jingjia. Ni perkat rit palat. Haleluya. Haba ngaong ni perkat rit palat. Ni pinrit yaw jisu haka jingim jongi. Ni pinke yaki rukam imtala jongi pahtemen jongi. Satu ni pila satu ya kabangong ngi pinrit ya jisu ngi pinrit ya kejinge jongi nangda ngi pinyarayu kumba ong Paulos bakuin kaba kipatim menjombi kila ay pateng yapi kaba kipatim menjongi kila ay pateng yapi kipatim menjongi kila ay pateng ayu jinge beach Bun jait ki jingait be. Nagataga daw tenteng wat mindaro. Ubishap jongi ula ki kai baro ki linto. Don bun ki bange jongi. Shisin la don ka jingyap terut kumne. Kim shashu ya kita kemetiap ban parung haying. Bishop uang. Pidi ban ki kai baro ki bange. Shisin bangi long kristan. Ngimde ban ngait bid. Ngimde ban shah ya ka jingait bid ban hiar pateng hangi. Ngide ban parung ya ke balayo baptisma sya ke ying pinban wat mindaru bun ki katolik baba kristan baba endala don ga jingiap terut kishna kawai ke ying skum habar kite kawai ke ying skum habar kiong komno om bishu ban pinrung yaki ladajia kan hiar raibi hangiru ya kan ke jingjia hangno ke don kristan hakata kapor hangno kalajah kita ki katolik pakka hakata kapor kila peshano ujisu la peshano na po jombi hakata kapor imat pila be ujisu pila pediang yano pila pediang ya ka jingait beach pila pediang jingait beach kabamud pila pediang ya ubamen haba wanjia kumgene ki jingjia Don buon giberyo ki perkat bij. Sisin bangilong Kristan Katolik, sisin bangilong ki kun balasya. Sai dagas nam jongu Kris, ombad don kano ka jinged bij, kabahyar pateng, kabahyar raibi halo jongi. Ompat laban hiar raibi, ladapi ong kan hiar raibi, pi ong kawe pat keliang ujisu memdon bor satya halor kane ke jingjia barom memdon bor satya halor kane ke jingjia mano badon bor ong mano badon bor no omde ujisu pi ki bangait bi kumne pi ong jisu memdon bor halor kane ke jingjia tengin yarap ya pi ujisu da ka basna ya kane ka skum habar na marlada Ira ya kene ka metiap ha ke ying jongi wadu jisurum lapin kui dia ke ying. Dan yang na kata ka raibi. Yes or no? Yes or no? Kadene om de te mano ba yarap ya jisu ha kene ka dur.
mangi kibryu bangait beach ni persyam ban yarap yau jisu na ka ban pindingit ya ki yingjong. Yes or no? Kadenium de? Don buun ki kristan pakka basyong hangne kilong ginongai jingsneng ya kibryu bakumne habajia. Hadukat no ngilong ba beach. Hadukat no ngilong ba beach. Ban perkat kumne. Hallelujah. Sautu ne kalam sautu. Lada pimpat sautu ngan sebetai biang. Namar wat hakini kisngi ngayos ngo hakini kiar tayo don bun kibryu paris pis kide ben yale bat ki namar bishop laong om de ben shayano yano ban lekum ne hak diocese jongi bishop laong om bat shayano yano ban ngait beach kumne shisin bangilong kristan ngide ben pindab ya kanyam garukam catholic omde ya niam garukam hindai sautu niam tegi paris pis kide ban yale tengah bat kum kini kibryu tenden paris pis wang ladap ibu kum dong anam wan duwai Balei ngikerlalong babit katne hoy ngatip kawe ke liang pidon ke jing sausi hoy man kibryu kin sausi habawan jia kum kini ke jingjia jingkalat kindit kinsan ye ki bayir batoin daniam de esorno Kenre nalor kane ke jing sausi pimde ben hiarar sut na ka jinge jambi ka jinge jongi kalong hau Jesus Christ ubadon lut ka bor halor kie baro ladap yong ngilong kristan makanaru ngipdiang yaki rukam imtala jongi patemen te piyait artilikiling piyait katno tilikiling. How many bots? 2 bots. Kawe kat ling jong no jongu jisu. Kawe pat ka ling jong no kerukam imtala jong kipa temen. Kibayad artili kiling kinempoi syabaning. Kin sakut hangne. Sautu syai kadar. Sautu ni em. Lada don kum kene ke jingjia. Hakano kene ke jaka. Piki kristan, piki katolik. Pide benong, how Jesus la pindab lot na dong shadong. In Jesus, everything is finished. Yaka jingay bijom biru kalakot. Nakataka daong yung tetelastay. So tuniem, how Jesus la pinkut baro ke jingay bijongi. Nakataka daw Paulus bakuduang tokin mau balapalay tiapi nakarukam. Ong jambaro la palay tiapi nakarukam imtala. Lapalay dia nga nakarukam imtala. Lapalay dia nga nakarukam imtala. Ngay. Mano papalait? Mano papalait? Jisu nanda upa bakuduang Kaba kipatin men jambi kilai pateng hapi. Kipatin men kilai pateng ayu. Lada jia kumne, pide ben le kumne. Lada yap terut, bu habar ke ying. So em, lada yap terut, hap kinia. Lada yap terut, hap peit peleng. Mano ba ong yapi kumne? Kipatin men. Henry uji supat, ulaveng no ya kita baron angi. Ngilong kikun balakat temai hakas nam jongu Kris. Ngait ne klam ngait. Pingait la syai la syasi haba jia ye pide ben kin mau ya kane. Ngam sim ong kan jia ya pi. Henry lada ka jia haki marjan marpi marpa jombi pide ben yang scam banong. Ngiki kristan kamdame ngiki kristan Katolik. Ngimbetshu yakane namar ngidon ga duwan ban penduno ya baro kum kene ka bor bakiar naki kipat menjongi kane ka duwan kaba don ga bor ban pendu baro ki jingsuniu hangni na ka duwan ka tuid ayu ya ka snam bakardor jongu Kris so tuniem ngakarang suki kadeben rung hapo jompi kenamba pinam ngait bi pinam le pop persyaya kasnam jongu Kris habang ngait bi ngile ka pop
Persya ya kasnam jongu Kris. Itu ni am. Nama kasnam jongu Jesus Kris katirlut ya baro na kine kirukam imtala. Kasnam jongu Jesus Kris kasait ku dia ka perte baro kawe na ka jinged bid. Kasnam jongu Kris kala sait ku dia ngi na ka terut ka smer. Na ka terut ka smer. Om don terut ka smer na ka binda jongi ki kristan. Desi don bun ki himmen ki para na ke kinkun ki ngap yanga ye piru kumchu. Sisin bangi long kristan pide ben sawutu ya kasnam jongu Kris kala sai ku dia ngi na baro kita ki jingtingit kabalodon minshua ha ka jingem jongi minda parte ngilong ki batumai nangda omda kano kaspa siar ne rupa kabasepe tekum no tendeng haba ki beriu ki don jinged bid ban lai luin nakataka sang ban lai luin nakataka terud ki terwaya kaspa ka posha ki beriu pelait yang anakane pindon kam u Paulus u Petrus pakuduang omde da kaspa omde nakasiar omde nakarupa lalai luin Henry da kasnam bakardor jongu Kris da kayeng lalai luin da kasnam bakardor jongu Kris Dakas namba kardor jongo Kris ngilayo jinglai loy te haba wan jia ek jingjia kay ka ba pide manle baro shing shisem kod karpad ekas nam jisu duwai baro shing shisem kos nam bakar dor jongo Kris sait kud ya kinga sem jongi na kane ka jingjia basausi sait kud ya ka palau ying jongi na kane ka jingjia basausi pide ben sinreit kumne dakas nam jongu jisu ya ki ying jompi ya ka palau ying jompi kanamba kanum done ye balaban bit nagata daw bale nga ongkom ne ha ka jingim jongi pai di Israel ha ka kitab Exodus ngipule kadar haba ki pai di Israel kilayakendo jinge kabalai porukam kila kot karpadia ubale badu bele ula ang sinreit dakas nam jong ukon lamborot yaka shokor jong ki ying jambi yes or no kumno bele long sinreit yakas nam jong ukon lamborot haka shokor jong ki ying jambi kenamba ubammen unum rung shu haying jambi mano bamrong Sisin labit yakas nam jongu Kris halo jambi halor kikun jambi halor kiingasem jambi pelayo jingya da kabor jangas nam jongu Kris so duniem te sisin pidon gas nam jongu Kris ubammen nushu bandrung nagataka daw piki bas ngap yanga pide bandon ga jingduwai rosaries nam bakardor jongu Kris mangas ngi haying jambi Shuaban leitia pide benong kakimiki pa dakas namba kardor jome ko jiso yada yangi karkud ya kikun kikti jongi na ubamen na uksoy kani kade kabor jangas nam jongu Kris but shisin ba pila sinre dakas nam jongu kun lamborot pinum don kamban ngait bij hallelujah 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 ngipule Haka Genesis kabasau arpo lai arpo sau lamek ude ukun uksiu jongu kun tsiu jongu jongno kain ude mano lamek ngampule lamek ude ukun uksiu jongu kain ukain ulale kumno ula penjau snam jongu parala jong minta pis ngap da ka basau tu ya kane ngap ngan puli ulamek ulaong hakit tengah jongu ko ada bad sila arngut kilog tos ngap ya ka tin jonga pi ki tengah ulamek to shashkor ya ka ba ngan yatu ngala penya ya uwe uburiu uba penmen sao yanga usamla uba sho yanga nangda arpusan arpusau lada la penhiar put
hinyu sha yau kain, yau lamek, lele, hinyu po, hinyu sha. So tu, lasngap. Lamek, ukran sarong, hakamat arngot, kanongot kilog udon, arngot kilog. Kam shimut pide bandon arngot kilog, kane kadeke jutam barim. Udon arngot ki log. Hakamat arngot kilog, ukran sarong minda. Ko bayir snap, uwe uburi ulawan ban penman saw yanga, bad balasho yanga ngala penyap no yawu. Ula kran sarong. Ula kran sarong. Tandang kini kisngingiyos ngo kibriyo kilay kumne, penyap kibriyo. Nakabinda ki daw barit baria. Nakabinda ki jynjar barit baria. Don kibriyo ki penyap. Wat hangne mairangro, namar bat samla kenda jingit, ula slik no, ula od no, pedot jongka. Namar, kalakendait jingi. Nakabinda ki daw barit baria, ngidon kikun, lamek hapadeng jongiru. Kikun, ano? Kikun lamek. Kikun jong no? Kikun lamek. Ngimlaban mapshu. Ngimlaban yasuk. Ngimlaban pidiang ya ke jynjar. Tengilekum no, ladangam yo, omde ben yanoru. So dunia, ladangam yo, ngarai ba, omde ben yo manoru. Kane kadeke jinglong, penhyark put, upau penhyark put, persya katengah ka penhyark put, persya ya utengah. Kikun ki penhyark put, persya ki kimi kipa, ki himmen ki para ki penhyark put. Kane ba kawanang no, kipa temen. Karukam im jong, kipa temen. Ulamek, ukran sarong. Uang, ngala, penyap uwe uberyu, bapenmen saw yanga, usamla ubasyo yanga. Nangda, kaktinu balay kongkum no? Nangda, balay ule kumne lamek, namar, lada la penhyark put, henyusha yaw ke kain, kain kadnosya, hinyu siya. Henry kikun kiksipat kadnosya, hinyu po, hinyu siya. Hinyu siya. Lada ngidang imbiyang hakerukam im jong ipatemen kaya kaman sa hiyar baro kita ki jinglek pinhyar put jongi ki jingdom jongi jimbetar jongi pan kahiyar Henry hakas nam jongo Chris kine baro kala sange lem kumda ninjindala im kumne mindaru ladale mano ladale sni mano yangi ninjindala penyap hinyepusha ninjindala pinjod lord baro shing shisem hallelujah Henry kaya kata kabor kamsha yangi banle kumne kabor jonga ongjam kabor jonga snam jongu Chris ongjam baro nagataga daw Petrus wang la pelai lord yangi om dakat siar ne rupa ne kaspa Henry dakas nam jongu Chris ngila lai luig na kumkine ka jing nagataga daw ujisu la ong kumno haba kane ka ju ke jingkerli lese pilaban kinmao u Petrus ula kirli yau ujisu katno sin ngade ban map yau para ujisu ong kumnyo kinyo pusin kinyo nangno kami kane ulamek ulapediang ya keterut lakiar pateng hawu ya kane ka jinghyar put jingle put penhyar put ke jingle sniu hawu lamek mindra hawu jisu kalakala satu ni kalakala kumno minta na jisu kami ayu jingmap kadno hinyepusin henyu lamek henyepusin henyu penhyar put hawu jisu henyepusin henyu hapmap kasnam jongo jisu kelas satu ne kelam satu haleluya te hawu jisu kala kut na dong shadong ke jingma pi ki himmen ki para baro la sait kuit dagas nam jongo Chris nenangdam larapishim kloy Ephesus ive hinyu ngan pule
Ephesus. Chitisha, Ephesus, Ivehinyu. De hawu Chris, but dagas nam jungu, balasis payangi, balama biki pop jungi, katkum kaspa jonga jingaye jungu. Minda, ngalakaran jingaye, ngalakaran snam, jungu Chris. Kumno pinroy haka jingaye, ha kaba pidiang yaga snam jungu Chris. Snam jungu Chris kaba mud, ka jingya, jungu Chris halo jungi. Ngide benim barabor, Hapo ka jingiap jongo Jesu. Hapo ka bor jongo jingiap jongo Chris. Habang idon jingdom hapo jongi ngide beniap lang badu Chris hakata ka jingdom. Habang idon ki jimbishni ngide beniap lang badu Chris hakata ka jimbishni. Ladang idon jingtarais niyo ngide ben yap lang badu Chris hakata ka jingtarais niyo. Ladang idon ka jimphoin ngide ben yap lang badu Jesu Chris hakata ka jimphoin. Ladang idon jimbrai ka do ngide ben yap lang badu Chris hakata jimbrai do. Ngelarang idon ka minsiam ben kelim ngide ben yap lang badu Chris hakata ka jinglom kelim kanamba nginsaroy biang haka jingaye. Haleluya. Pis ngap yang pila soto pila tai pila soto de kaya ka bang ide man le omde shuong ilang Kristanendre pide ben pintre kam ya ka jingaye jongu Chris man ka kelip man ngap sa sin Ephesus Ivehinyu de hawu Chris but dakas nam jongu balasis payangi. De hawu Chris but dakas nam jongu balasis payangi. Balama piki pop jongi. Kumno lama piki pop jongi dakas nam jongu Chris. Chisi lama piki pop jongi dakas nam jongu Chris. Hato pe don gis nam jongi siar. Ong. Hato pidon gis nam jongi blank kang neng mio lamborot to blank. Hato ngidon gis nam jongi kso. Hato ngidon kampeleng. Ngidon kameye nama ha dakas nam jongi Jesus Christ lapin kuid yangi. Tenteng don ki brio ki ngait bijiang. Ngait bit. Minta lastang syai haba shong sang ki wan duwai kang ne. Henry don bun ki baru haba ki kun yo jia ki kun ki shong sang ki mare ban lailu na kanega sang uji sum don bor halor ka sang Jesu uji sum don bor halor ka sang denem de mano don bor halor ka sang nong kinia so tuniam don bun ki bri ki mare sha ki nong kinia banna side kud don ki bri ki wan duwai ru haki father nang da ki late extra you lay sha ki nong kinia ban light na ka sang haba pile kumne baro kai ka badang jia happy pidang pingkit pop biang palat ya kata sang so tuniam haba pile kumne pinkit arsha ya ka pop banya ka ba ka kun jambi kala shong sang haleluya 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 so tuniam nagata daw how Jesus kala kud barona dong shadong nanda ka tino blayang katkum gaspa jonga jingaye jongu. Habang itu siya Jesu ngidang roy haka jingaye jongu Chris. Habang iti haw Jesu ka jingaye jongi ngidang roy haka jingaye jongu Chris. Lese pidon jingdon jimbetar haki inga senjambi baba baro shing shisang ki wan duwai lang ban light nagata ka jingdom pinsa roy haka jingaye jongu Chris. Don ki inga sengi wan family healing mass. Don ki inga sen don ki kur ki wan nakabapin bait ban perlong mas nakabenda jongi mas kerpang nakabenda ka kur ban penkud yak ding kur family healing tree family healing mass don ki bawan habapi baro piatilli lang but pi shimenda hakaju ka mas jongu Chris kay ka bedang jia pilai lui na baro kita ki pop raibi halaki ar happy naka pop sang jambi na baro ki jingle bamman jongi pat men jambi kalakut hakawe kamas kabapipin kantang. Hallelujah. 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 Yanis iwe hinyu. Yanis iwe hinyu. Henry lada ngiyait haka jingshai namar mawu udon haka jingshai ngiyasilok lang iwe but iwe pat kunda kasnamu Jesu ukun jangu kapinku yangi nakapop kasang baro. Kaya ka ba pinku yangi nakasang? Mano ba pinku yangi nakasang?
Pop kasang mano ba pinkuit? Ong jam? Jisu dah kasnam jongo kapenkuit. Ngapa? Kapenkuit yang na kapop kasang baro. Kaya kabadon kabor ban penkuit yang na kasang kasnam jongo Chris. Tina kata kadau yanis pakuduang niya sulok lang iwe badi iwe pan. Kumda kasnamu Jisu ukun jongo kapenkuit yang na kapop kasang baro. Hallelujah. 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 Nang da ter ngan pule biang na revelation jimpen pau kadar kadwe maki kila job ya dakas namu kun lamborot but dakak tin jonga saki jongi namar wat hakamat ka jingiam Kim Shimla Newkor yala ka jingim. Maki kila job dakas na mukon lambarot. Mano ba job? Kiburyo kibaryam li hakamatu bale. Kadu kadwai ngilaban yang hakamatu bale daka bari riam ya ka jain li kumgi angel tang lada ngisha ya ka snam jongu Jesus Christ ban sait kud yangi. Klaim ka snam jongu Christ ngimla ban job ye te ko himmen ko para kae ka ba kaktino bele ka hikayangi ka kindu yangi banle ngi haban sange baro jai ki jinge bi kabayade bat ka jingiam kabayade bat ka jingim jongi kabayade bat ka jimpang kabayade bat ka jingshitam kabayade bat ka rap karyang kabade yade bat ka kamai ka kajibaro ngidon tang ka we ka rukam job kalong lemba kasnam bakardor jongu Chris. So thoniem ni ki Kristen, ni ki kon Catholic, ngim bitsu bantu Roma sya kano kabor jongene ka perte kata ka jingtu Roma kalong ka jimmane belaitau. Ngide ben yang saki nagabenda ka jingait ka jongi. Hallelujah. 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 Tina kata daw ngalaong kata kanuksa kinsubi. Kinsubi mean ujisu ulawan tau tumay. Daka rong siar. Daka rong rupa. Daka platinum kata kalong kasnam jongu Chris. Kijingmong jongi baro laja. Chisin la side daka snam jongu Chris. Hebrew ar katsau katsan. Hebrew ar katsau katsan. Namar kata naba ki kun ki don ka jinglong briyu man briyu te mauru hakaju kerukam uyo bendalem hakane ka jinglong. Kanamba undubla ban penjot tiaw ya wuksui uba bat ya kabor jong ka jingyap. Ngap ukun balai ujisu ula wan lomburyu balai ula wan shomsa hapo jongi hapdeng jongi ban kindiu ya ka jinglomburyu jongi but ban pindu ya ka bor jong uksuit ban pindu tiaw ya ka bor uksuit kaktino balai ka nangda bad undu pelait ya kitu kiba shatte mrau baro shi jingim da ka jingting ya ka jingyap. Te mano balaban pelait yangi. Minengalaong habadon ga jingyap terut ngiting palat. Ngiting niyam. Lese don haman laki kur jongi don uway upatemen ubang bid wan sneng bad pasiaw yangi. Mau umjurung siya imane late mas ulong uba ramba kini ramba uba pasiaw tanggi kam suniu hangi. So to niyam ngingait bid hawu. Henry kini ramba jongi kini ramba jonga balang jongi mano ubisham nangda mangiki lindo habadon kano ke jingjia pideban maresha ki kini ramba jonga balang omde shaki kini perte so niya kini perte omdon jingsta na kata kaketino bala ka kranshai kadar hakano kadur ngideban hakamat ke jinghe babon Ujisu lawan ban kintiu yangi.
Kenapa? Nginom babe habakut ka jingim jongi hakane ka parte nginom ting ya ka jingiam kaktino bleong bad unde pelait ya kito kibashate mrau baro shi jingim da ka jingting ya ka jingiam no jingting ya ka jingiam pimdon kam banting ya ka jingiam kano ka dur kawan jingiam tenteng kawan lese pila kwa baro yap kumno hakabatiang ngai hakajing dia yapsuk daniam de tendeng wat ladapi duwai kumniru pinum yapsuk lese haba pile sum hakawa lese pilas betuit pin sahap hapo satu niam tendeng haba pisang kali driver run wai break kanteng kuna ke kli jambi hakasit pin sayap tendeng haba piyang kumniru kumbayang mga lese pila banyap hakaba set ya ka kolonsnam jombi. Understand? Don bun jait ki jingia. Imla banjid ya ka jingia. Hato pila banjid ya ka rukam yap jombi. Hato pila banjid ya ka rukam yap jombi. Hakano ka dur pikwa ban yap. Pila banjid. Imla banjid. Om iweiru basyong hangne bala ong ngan im kumne bait light no ki bru ki rai ban penyap ya lade. Kata kalongga pop shirkeru jimpenyap buru. Tinaga taga daw ko himmen ko para watnum kain ya kano ka jingiap kumgasang. So to niyam nadu mingda pide ben lekum no watnum kain ya kano ka rukam jingiap kumga sang. Namar Jisu ula kindiu ya ke jingiap jongi baro. So to ne katne ngakwa bapin so to ya kane namar Bun sin ngingait beach, halor ka jingiap jong. Yes or no? Bun ki beriu kingait beach. Pide ben pindu no kata ka jingait beach, but pide ben side kuit yala de, daga snamba kordor jong ukris. Kapre pela ke kemajong bi, katne labi amin dagas ni, bapinang puson. Halor baara ka jingait beach jambi, halar ka rukam ba pipingait beach ya ki weiru, halar ka rukam ba pikit ya ke jingkit ki bakia haka donut, haka jingait beach. Lese don ki beri bam yo tia permit na marka jingko selai. Lese don ki beri bam yo tia permit haba wan ki rengai. Lese kaba ki posniu ya ki bayap. Kimju yo tia. Ai tino kita ki jingai jombi bahar hau jisu minda. Snawutu hau jisu kalakut ya bahar ki jingting jombi. Hau jisu kaladep ya ki jingting jombi. Hau jisu la saikut ya ki pop ki sang jombi. Te balei piting, balei pi artatin, balei pi im haka jingko selai. Jisu ba in karku kardo ya baro kini ki himmen ki para ki kulung kina baro badon hangni. Pelai ludia ki naga serngio jangga jingia. Pelai ludia ki naga jingting. Pelai ludia ki naga jingit beat. Pelai ludia ki naga jingko selai. Pelai ludia ki naga jynjar. Sait kudia ki dakas nam bakardor jame. Bakinang roy haka jinga e jame. Bakilong ki kun basyanya skem hame. Wan hapadeng ki jinge babun jait na marmelong ubale bapenyat ya ka jingem jangi.